Khublei ïa phi ki paralok ba ïeit, nga pdiang burom ïa phi da ka jingkmen ha kane ka step. Nga ïohi kane ka step sha nyngkong ka la sdang syaid shabar ka phyrnai ka mariang, namar ka jingsyaid jong ka sngi, namar ka jingdon jong ka sngi. Kyrmen kane ka jingïakynduh jong ngi ha kane ka shikai niam ka nang ai jingsyaid mynsiem ïa ngi, ka nang ai jingmyntoi ïa ngi. Te nga pdiang burom ïa phi da ka dohnud da ka mynsiem, bad nga khot ïa phi ban ïashim bynta kumba phi la leh man la ka taïew ha kane ka shikai niam jong ngi. Te ngin sdang barabor da ka jingkhot ïa U Blei ban long nonghikai ba tynrai, bad ngi long tang ki nongïarap jong u ban hikai. Te namar kata to ngin duwai. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ngi ainguh ïa me Blei na bynta ka jingim jong ngi. Ngi ïohi biang sa kawei ka taïew, ka taïew jong ka jingbun kam jong ngi. Bad kata ka sdang naduh kane ka sngi nyngkong. Bad baroh shi taïew ngi sa bun kine kitai ban leh, ban pyndep. Te namar kata Blei kyrkhu ïa kane ka step sngi nyngkong jong ka taïew, ka kam ba nyngkong ba ngi ai kane ka por, ka jinghikai niam shaphang jong me Blei, shaphang kiei kiei ba donkam na ka bynta jingim jong ngi. Te nga kyrpad men kyrkhu ïa baroh kiba ïashim bynta ha kane ka channel jong ngi ban sngap ïa kane ka jinghikai niam. Ai ka jingsngap jong ki kan long ka jingmyntoi ïa ki, bad ki lehse kin ïa ai bynta lem ruh ha kiwei kaei ba ki ïohsngew. Kyrkhu ïa ki, kyrkhu ïa nga ha kane ka por. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Te nga pynbud ïa ka jingduwai jong nga da kaba pule na ka ktien jong U Blei. Te mynta ka step nga shim na kitab Deuteronomi, ka lynnong kaba 6, 4 ter ter. To shah shkor ko Israel, U Trai u dei U Blei jong ngi, tang uwei U Trai. Phin ïeit ïa U Trai U Blei jong phi da ka dohnud jong phi baroh, da ka mynsiem jong phi baroh, bad da ka bor jong phi baroh. Ïa kine ki ktien ba nga la bthah ïa phi mynta ka sngi, to ri kyndong ha ka dohnud jong phi. Phin hikai bniah ïa ki ha ki khun ki kti jong phi, bad phin kren sa kren shaphang jong ki haba phi shongkai ha ïing, haba phi ïaid ha lynti syngkien, haba phi thiah bad haba phi khie ruh. Phin teh ïa ki kum ka dak ha ka kti jong phi bad ha ka jingslangmat jong phi ruh phin deng ïa ki. Phin thoh ïa ki ha ki dieng shawkat jong ka ïing jong phi, ha ka khyrdop jong phi. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Paralok ba ïeit, nga kwah ban ai jinghikai ha kane ka step halor katu ka jingpule kaba sngewtynnat, kaba kren ïa ngi kawei ka jingkren shaphang ka jinghukum U Blei, shaphang ka jingkordor, ka jingkhraw, ka jingïeit. Ngi ki briew ngi donkam bun kiei kiei. Ngi donkam ka bam, donkam ka rim ka beit, donkam ka ïing ka sem, donkam ka jingkoit jingkhiah, donkam ka lyer. Bad kawei na ki jingdonkam shuh shuh ka dei ka jingdonkam ka jingïeit. Ka jingïeit ka dei ka jingïeit, ka dei kawei ka sap jinglong Blei kaba ngi ki briew donkam, kaba U Blei u ai ha ngi, bad kaba U Blei u hikai ïa ngi ïa kane ka sap, ka sap jingïeit para briew, ka sap jingïeit U Blei. Kawei ka jingduh bakhraw tam nalor kito ba nga ong ïa phi, ka jingim jong ngi ki briew ka dei ka jingduh ïa ka jingïeit, lane ka jingbym ïoh ïa ka jingïeit ha ka jingim jong ngi. U Blei haba la thaw ïa u Adam bad ka Im, u thaw ïa u bad ki mrad ki mreng. Ngi i ba ka jingim jong u Adam, u Adam u la ïoh jingïeit na ki mrad ki mreng. Hynrei U Blei u i bad U Blei u dang duh, dang don sa kawei ka jingduh jong u Adam, ka dei ka jingduh ïa ka jingïeit ba mih na u briew na ka briew, na ngi ba long kajuh ka jinglong, kajuh ka dur ka dar, ka dur Blei, ka dur jong ngi ki briew. Te u la thaw ïa ka Im ban long ka nongai jingïeit ïa u Adam. La thaw ïa ngi ban ïeit, la khot ïa ngi ban ïeit. Kynmaw ïa kane, ba ngi don ha kane ka pyrthei tang kawei, ban ïeit, ban ai jingïeit, bad ba ngin ïoh jingïeit na kiwei pat. Ban dei halor kane ka nongrim, ngi pule kato ka kitab Genesis, ka lynnong ba 2:18. U Blei u ong kam long kaba bha ba u briew un don marwei. Kaei kata ka jingdon marwei? Ngi sngew mynta kam don jingmut jingim u briew. Ka jingim u briew ka long lung lung leng leng da ka jingdon kawei pat ka briew ne uwei pat u briew. Ai jingïeit, ka jingim jong u briew ka pher, ka bha, ka miat. Te namar kata, ïa kane kajuh ka jingpule ba nga la pule ïa phi mynta, hashwa jong kaba nga la pule ïa phi, kitab Deuteronomi lynnong ba 5, 32 ka ong, ka jingïeit ka dei tynrai jong ka aiñ baroh, jong ki aiñ baroh. Ngi pule Gospel jong Mathaios lynnong 22, 34 haduh 40. U Blei u la hukum ïa ki briew ban ïa ïeit ïa U Blei naduh dohnud ter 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 ter, bad haba u ong, ïa ïeit para marjan kumba phi ïeit ïa lade. Ba kane halor kine ki artylli ki aiñ, ïeit Blei, ïeit briew, la saiñdur ïa kiwei pat ki aiñ. Te kaba mut, ka jingïeit ka dei kaba donkam tam jong ngi ki briew. Khlem jingïeit ngim long. Lada ngam ïoh jingïeit, ka jingim jong nga ka shu long lung lung leng leng. Lada ngam ïoh jingïeit, ka jingim jong nga ka shu long ha suiñ. Nga ïoh jingïeit na ki para jingthaw Blei, ki briew ki ïeit ïa nga. Nga ïoh jingïeit na U Blei, ka jingim jong nga ka phuh, ka jingim jong nga ka pnung, ka jingim jong nga ka bha ka miat. Ka bha ka miat. Te ka jingïeit ka long ba donkam haduh katta katta. Lada ngi duh ïa kane ka jingïeit, ngi la duh ïa bun kiei kiei ha ka jingim. Dei halor kane ka nongrim ba u nongthoh ka jingrwai, jingrwai jong Solomon, ka lynnong ba 8:6 ka ong kumne, ka jingïeit ka khraw kat ka jingïap. Kat ka jingïap. Lada ka jingïap ka tan ïa ngi, ka ring ïa ngi, ym don lad kumne. Rai kut artat. Lada ngim ïoh jingïeit ba ïa ngi ba dei ban ïeit para briew, ki briew ba ïeit ïa ngi, ngi long kum ka jingïap. Ngi long ki briew ba la ïap. Phi i teng teng ki briew ki lung lung leng leng. Ki long bym ïoh jingïeit, ki long lung lung leng leng. Te namar kata ka jingïeit ka long ba donkam tam, ba ka jingduh ba khraw tam jong ngi ki briew ka long haba ngim ïoh jingïeit. Ki briew kiba ïoh jingïeit, nga ong mynne ki phuh ki phi. Ki briew kiba bym ïoh jingïeit ki long marwei. Ka jingim marwei kam long kaba bha. Phi im marwei ki mih ki jingmut bun jait. Ki jingmut bad pynsniew, bad pynduh ïa ki jingim la jong. Balei ki briew ki dkhat ka jong ka jingim jong ki ha kane ka juk, ngi i bun kiba dkhat jingim namar kim ïoh jingïeit. Ym namar ba kim ïoh bam. Namar kim ïoh jingïeit. Te haba kim ïoh jingïeit kim trei kim ktah shuh. Ki long marwei. Haba kim trei kim ktah ka bam ka dih kam ïoh. Beit ki briew ki dkhat ka jingim namar kim ïoh jingïeit na kito ba don sawdong jong ki. Donkam ba kane ka jingïeit. Bad ym dei tang kata, ki briew ki dih, ki jingdih ka kiad, ki drugs. Hato la kha ïa ki ban dih kiad, ban dih drugs, ban im ha kato ka jingim? Ym. Ki dih kiad, ki dih drugs namar kim ïoh jingïeit na kito ba dei ban ïeit ïa ki. Sdang na i mei i pa. Sdang na i mei naduh kpoh. Ka kmie ba pun i khun ka dei ban ïeit i khun. Ka tang shu long armet kan ong nga la ïoh i khun. Da ka jingai U Blei ka kmen ka sngewtynnat. Te i khun i kmen hapoh kpoh. Bad i ong, hai, mei ïeit ïa nga. Lada ka kmie ka ïathuh ha u kpa, he, nga la armet, u kpa u kmen, te i khun la ïoh jingïeit. Kan ïoh thrang hir hir ban paw noh sha ka pyrthei, ba i mei kha noh, ban ïeit i mei i pa la jong. Beit ka jingkhraw ka jingïeit. Ki briew bym ïoh jingïeit ki long lung leng, ki briew ki dkhat jingim namar kim ïoh jingïeit, ki briew ki dih kine ki jingdih ba lai pol jait, ki jingdeh i kam, ki kam ki jingmlien basniew namar bym ïoh jingïeit. He, ka jingïeit shisha. Ngi ba la rangbah ngi sngewthuh. Haba ngi ïoh jingïeit ngi sngewtynnat, ïoh jingïeit na U Blei, ïoh jingïeit na ki para briew, ïoh jingïeit na ki paralok parajor, ani kano ngi sngewtynnat. Ka jingim ka kmen, ka jingim ka long katba long, i ba ka biang hi namar ngi ïoh jingïeit. Te namar kata ka jingduh ïa ka jingïeit, hei, ka long kaba ma bad kaba sniew ba sniew tam ha kane ka juk. Ka Mother Teresa, kaba ngi ithuh ba ka briew ha kane ka por jong ngi pat slem, ka la khlad noh, ba la ka la long ka riewkhuid, ka ong, kawei ka jingpang ba khraw tam ki briew ha kane ka pyrthei, kam dei ka jingpang cancer, kam dei ka jingpang TB, ka jingpang ka jyrhoh mih da ka snam syntur jong ngi, ka dei ka jingpang bym ïoh jingïeit. Phi, Ki jinghiar dor ki longïing longsem, ïa pait ïa pra ki longïing longsem, namar shi kurim kim ïa ïeit. Kim ïoh jingïeit, nga u lok ngam ïoh jingïeit na ka lok. Nga ka lok ngam ïoh jingïeit na u lok. Nga u khun ngam ïoh jingïeit na i mei i pa. Nga u khun ngam ïoh jingïeit na ki hynmen ki para. Nga long marwei. Wat la ka met jong nga kam pat ïam, ka mental, ka jingmut jingpyrkhat jong nga. Ha ka rukom kynja mynsiem nga la ïap, nga long briew ba la ïap. Long kum utu u dieng, u dieng ïap ïeng. U dieng u ïeng ïeng, tang ba u la ïap, la bam kruiñ shapoh jong u. Tang shu beh ka lyer, u la khyllem, ba u la ïap. Ka jingim jong ngi ruh ka long kumta. Lada ngim ïoh jingïeit ngi long thik kum kita ki dieng. Ba dang ïeng, dang khih, dang khih, dang ksar, tang ba ka jingim ka long lung lung leng leng kumba nga ong mynne. Te namar kata, haduh katta katta ka khraw ka jingïeit. Bad ngam ïoh ban ong namar kata ngan sa bteng shuh shuh, ngan sa poi sha ba kut. Kaba ngi dei ban hikai, ban ïoh jingïeit, ban ai jingïeit ïa ki para briew ba don ha khmat jong phi jong nga. To, nga ka kylli ka long kane. Balei ki briew ki duh ïa ka jingïeit? Balei ki briew kim ïoh ïa ka jingïeit? Nyngkong noh pat U Blei. U Blei u ïeit barabor ïa ngi, ngam ong ba U Blei um ïeit ïa ngi. Lada nga long nongpop um ïeit ïa ngi. Lada nga long riewkhuid u ïeit ïa nga. U Blei u ïeit barabor ïa ngi. Tangba ngi hi ngi phet na ka jingïeit jong U Blei da ka jingleh pop jong ngi. Ka jingleh pop jong ngi ka pynjngai ïa ngi na U Blei. Bad ka pynlong ïa ngi marwei, nga sngew ba ngam don Blei shuh. Haba nga sngew bym don Blei shuh, nga leh kita ki jait kam ba laiphew jait mo, ka dkhat ïa ka jingim. Nga phet na ka ïing ka sem, nga pynpra ïa ka ïing ka sem, lane ta lada nga don jingïeit ïa U Blei, wat nga leh wat pynïap briew. Phi kynmaw u Kain bad Adam, u Kain bad u Abel. Kumno u Kain pynïap briew jong u para briew, balei u para u hynmen para jong, namar U Blei um don shibit, u la phet na U Blei. Te ka jingleh pop jong ngi, ka pynjngai, ka ngi pynduh ïa hi ïa lade ka jingïeit U Blei. U Blei u ïeit barabor ïa ngi, shaphang Adam bad ka Im. Kitab Genesis. Hadien ba ki la leh pop, ki la phet na U Blei. Ki la phet na U Blei, U Blei u wad shaei phi don. Bad phi tip kumno ki jubab, ngam donkam ban jubab shuh. Ki jubab. Te ki la duh ïa ka jingïeit jong U Blei. Ki sngew ba ki la duh ïa ka jingïeit jong U Blei, ki phet noh. Bad da kata ka jingphet jong ki, da kata ka jingleh jong ki, ki mih kiwei kiwei ki pop ha ki khun ki ksiew, ha ka pateng ba bun. Haduh ba ki briew leh pop, U Blei u la dom. Phi kynmaw, ka jingpynshlei um ïa ka Sodom, ka jingpynshlei um ïa ka pyrthei. Ka jingpynïap, ka jingleh U Blei ïa ka Sodom bad Gomorrah. Namar ki briew ki la phet na ka jingïeit jong U Blei. Ki la leh pop pyrshah. Bad dei halor kane ka nongrim, ka kitab Genesis, lynnong ba 6, 6 ka ong, U Blei u la pynbeit ba la thaw ïa u briew. U briew u la phet na ka jingïeit jong U Blei. U Blei u sngew ba U Blei um ïeit shuh, U Blei u ïai wad ïa ki, dei ma ngi ba phet. Dei ka jingphet jong ngi na U Blei, dei ka jingphet jong ngi na ka jingïeit, ba ka jingduh ba khraw tam, ka dei ka jingduh ïa U Blei, ka mut ka jingduh ïa U Blei ha ka jingim jong nga, bad haba nga duh ïa U Blei nga la duh na sha dong. Kaba ar. Kaei pynlong ïa ngi ki briew ban ym ïoh jingïeit na ki para briew, ban ym ai jingïeit ki para briew, lane ngam ai jingïeit ki para briew. Ka lam pep, ka pop kaba la ngi la leh ki kpa tymmen jong ngi ka hiar rai beit ha ngi. Ngi ïa leh pop pyrshah iwei ïa iwei. Ïa leh ki kam bym long, kaba kumta ngim ïoh jingïeit shuh. Haba sdang ngi ong nga ïeit ïa phi, haba khatduh pat nga isih ïa phi. Namar kato ngim ïa sngewthuh ïa kato ka bor ka jingkhraw ka jingïeit. Ki briew kim ai jingïeit kiwei pat namar kim nang. Kim nang ban ïeit. Kim tip ban ïeit. Are phi sngewphylla nga ong kumno, kumno mynta. Shisha. Ngim nang ban ïeit para briew. Ngam nang ban ai jingïeit. Nga nang ban ai jingïeit da ka rukom bym dei lehse. Kam dei ka rukom ba tei ïa ki. Kam dei da ka jingai jingïeit ki ïa nga ban tei ïa nga. Phi kynmaw kato ka jingong tu u briew, u riewkhraw ba khraw tam Augustine ba khub ong, ïeit bad ïaleh pop. Nga la kren shaphang kane, ngam kren shuh. Kane ka mat ka wan hi. Wan man ba ngi kren. Ki briew ba ïeit shisha kin pynleh pop ïa phi. Ki ïarap ïa phi ban tei ïa phi, ban tei ïa nga. Ban mih na ka pop, ban mih na jinglong basniew. Te namar kata phi, ki briew kim tip ban ïeit. Kim nang ban ïeit. Bad kaba lai ym don ba hikai ki ban ïeit. Te phi sngewphylla ban ong. Ym don ba hikai ngi ban ïeit. Shisha. Ngi don ki skul. Ngi don ki institution. Ba hikai bun ïa kine kiei kiei. Jingstad pyrthei, jingstad science, jingstad kane kata. Hynrei ym don ba hikai jingïeit ïa ngi. Na ïing na sem, i mei i pa kim hikai ïa ngi ban ïeit. Ki khun jong ngi kim ïeit, ba kumno ki mei ki pa ki ïeit. Heh, ngi shu san heh ka met. Shu san heh ka met, heh ka rynïeng. Te ba ngim hikai the most important, pyndonkam tam ka jingïeit beit. Ngim don skul ba ai ka jingïeit te. Sngewphylla nga ong kumne. Ka skul. Hooid, ka balang ka hikai. Ki sngew trai hikai shaphang ka jingïeit. Ka ktien U Blei ka hikai ïa ngi. Tang kam pat biang. Ngi dei ki briew, ngi dei ki briew, we are human. Ngi donkam ka jinghikai para briew. Ki briew kim ïoh jinghikai, ym don ba hikai ïa ki. Te namar kata, kane ka jinghikai nga sngew ba nga ong ba ki briew bym ïoh jingïeit ki la duh ka jingduh kaba khraw tam ha ka jingim jong ki. Kim long briew. Ba lada kim long briew, ka pateng ruh kan ym long briew. Nga bym ïoh jingïeit, ngan shong kurim ïa ka lok jong nga. Lada ka nang ban ïeit ïa nga, nga sa bha. Lada kam nang ban ïeit ïa nga, nga sa nang sniew. Bad mano kham sniew shuh shuh? Ki khun ki soh jingbymïeit. Ki khun ki dei ban long ki soh jingïeit. Te lada ar ngut shi kurim kim ïeit, ki khun ba ki kha ruh ki khun nungnung nungleng kim ïeit. Te kim pateng la pateng, peit ba hiar dor ka jaitbynriew jong ngi. Beit ba kan beiñ. Beit jinghiar dor ka imlang sahlang, ka jingpait jingpra. Long ïing long sem, ki bun ki briew im marwei, im ha ka bam, im ha ka dih, ïap marwei, im marwei. Balei? Namar kim ïoh jingïeit. Ym dei ba kim ïoh jingbam. Ym dei ba kim ïoh ïa kane kata. Namar bym ïoh jingïeit. Te ki la duh ka jingduh ba shyrkhei, ka jingduh ba khraw tam. Te ngi ong mynta ngim nang ban ïeit, namar ym don ba hikai ïa ngi. Hynrei ka dei ïa ngi, ha kaba ngi dei ban hikai kumno ban ïeit ha ka jingim man la ka sngi jong ngi. Ha ka jingim man la ka sngi jong ngi. Ngi dei ban hikai ban ïeit ïa U Blei, dei ban hikai ban ïeit ki para briew. Kane ka jingïeit para briew, nga ong mynta ym don ba hikai. Ngi kynmaw Gospel jong u Lukas lynnong 10, 38 haduh 42. Haba U Jisu u la wan ha ka ïing jong ka Martha, u la wan ban hikai niam. U la wan ban hikai shaphang ka jingïeit. Hynrei ka Martha kam don por. Kam don por ban shah shkor jinghikai. Lait tang ka Maria. Ka Maria ka la shah shkor. Te lehse lada ngi hikai ban hikai shaphang ïa kiei kiei ba long ba kynja mynsiem, ki briew kin ym don por ban ai. Bad dei tang ynda U Jisu u la mai ïa ka Martha, ka la kylla bad ka la ïoh jingïeit, bad ka la kylla ka nongai jingïeit. Ka la long ban kyrkhu khraw ha ka balang, ha ka imlang sahlang. Te para bangeit, namar kata ka kynmaw ba nga ong mynta ki briew kim ïoh jinghikai. Jinghikai jingïeit ka dei ban sdang na ïing na sem la jong. Ki kmie ki kpa ki hap ïa ïeit. Ngi shongkha ha kine ki siew sngewtynnat, bun bah ki samla ba shong kurim. Ba kylli kawei ka jingkylli, hato ki ïeit shisha iwei ïa iwei? Ïoh nga shong kurim tang namar ba nga la heh ka rta. La poi sha ka 25, 30, la dei ban ïoh briew, la dei ban ïoh khun. Kam dei ka jingïoh briew, kam dei ka jingïoh khun. Hato phi shong lok shisha namar ba phi ïeit? Phi ïeit ïa u ne ïa ka? Ba phi ïeit ïa u ïa ka, phin sa ïoh khun, ki khun, khun mo, ki khun jingïeit, ki khun bym don jingïeit. Te kaba ma ba. Te namar kata to ngin ïa phai shuh shuh sa khyndiat ba kan shaphang jingïeit. Ka jingïeit ka long pep, ka long kaba eh. Ban ïeit ïa ki para briew ka long kaba eh. Jisu u dei u nonghikai ba khraw tam shaphang ka jingïeit. Ba u hikai ka jinghikai kaba long eh, ha kajuh ka por kam long kaba eh. Nga ong, ngim ïa nang ban ïeit, ngim hikai ban ïeit, ngim tip ban ïeit, namar ym don ba hikai ïa ngi. To ngin shim na ka jinghikai U Jisu. Ngi pule Gospel jong u Mathaios, lynnong 6, 24. U Jisu u ong ïa kine ki ktien, lada phi ïeit ïa nga, to bah ïa la ka diengphna. Lada phi ïeit ïa nga, bah ïa ka diengphna. Lada phim kloi ban bah ïa ka diengphna, phim ïeit ïa nga. Te kane phi, hap ban ïeit shisha, hap da kloi ban shah shitom na ka bynta kaba nga ïeit, na ka bynta kito kiba nga ïeit. Ba eh ha kane ka juk ka jong ngi, tang shu mad jingeh ka jingïaieit, ka jinglong jingkurim, ïa phet noh. Ïa phet noh. Ma ka eh. Ka eh ban pdiang ka jinglong jong u ne jong ka. Ka eh ban pyndep ban long kaba kitkhlieh ïa kaei ba nga la rai, nga la shim. Haba shong kha shong man, ka don ka jingkitkhlieh. Hap la kitkhlieh. Lada ngam kloi ban im ïa kato ka jingkitkhlieh jong nga, ym don jingïeit. Ka shong kha shong man, lehse tang jingshong kha shong man ba kynja doh. Ka shong kha shong man, ka dei ka kam ka shong kha shong man ba kynja doh. Palat ka jingshong kha shong man ba kynja mynsiem. Te namar kata, lehse ba ngim hikai, ba ngim ïoh jingïeit, ngim ai jingïeit, namar ka long kaba eh. Shuh shuh U Jisu u ong, Ha Gospel jong u Ïoannis lynnong ba 3, 16 ter ter, U Blei u ïeit katta katta ïa ka pyrthei, u aiti noh ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ka pyrthei. Ka jingïeit ba shisha, ki briew ba sngewthuh ban ai jingïeit, ki hap da pynmong ïa lade. Shah shitom, shah ïap na ka bynta, na ka bynta kaba nga ïeit, na ka bynta uba nga ïeit, na ka bynta ba nga ïeit. Ha kane ka juk, ïa baroh baroh ïa phet na ki jingeh. Ki kwah ba suk suda. Phi kwah ba suk, kaba suk, ka jingsuk kam wan. Ka jingeh hi ka wan. Kat shu phai ka jingeh. Te lada ngim kloi ban phai la ka jong ka jingim na ka bynta kito kiba nga ïeit, ngam pat ïeit re. Ta ka daw nga ong, ngim pat hikai, Jisu hikai ïa ngi. Ka skul hikai, ka hikai Jisu, Jisu dei ka skul hikai, u ong, ïeit, kloi ban aiti la ka jong ka jingim haduh ka jingïap. Te namar kata, la ngi shong kurim, la ngim shong kurim, la ngi im ha kiwei pat, lada ngim long ba kloi ban shah shitom kumta ngim ïeit. Shu ïeit tang ha rynïeng shyntur. Tang ka jingmut nga ïeit phi, ka jingmut jong nga, ha ka rynïeng shyntur jong nga, ha ka dohnud jong nga, khlem ki kam kim long. Te ban ïeit shisha, ïeit da ka jingmut jingpyrkhat, ha ka rynïeng shyntur, ha ka dohnud jong nga, ryngkat da ki kam. Kloi ban shah shitom, shah ïap, kloi ban phai la ka jong ka jingim na ka bynta kiwei pat. Kane dei ka skul jingïeit kaba U Jisu hikai. Nangta, ngi pule ka shithi Paulus bakhuid sha ki nong Philippi, lynnong ba 2, 7 ter ter, u ong kumno? Phi kwah ban ïeit ki briew, phi hap long mraw jong ka jingïeit. Hap long mraw jong ka jingïeit. La u long U Blei u la leh kum u mraw, la pynthylli lade na ka bynta kito ba u ïeit. Peit. Kata ka dei ka jingïeit. Ka skul jingïeit ba hikai U Jisu. Te ba ngi la ngi sngap ïa ka, la ngi ïalap ïa ka, te ngim pat poi sha ka thong jingïeit. Dei tu na ka jingïeit nga ong ïa phi. Na ka jingïeit. Te namar kata hap long ba kloi ban pynthylli na ka bynta kaba ïeit. La ngim pat kloi ban pynthylli na ka bynta kito kiba nga ïeit, kiba nga don bad nga, don jingmut jingïasah jong ngi. Pat kren tang shaphang ka jong ka jong man. Ha ïa nga sem shimen shipara. Ha ïa nga sem, ha ka imlang sahlang paralok. Lada ngam kloi ban pynthylli lade na ka bynta ka kynhun jong nga, na ka bynta ki paralok ba don bad nga sawdong jong nga, kata kam dei ka jingïeit. Ka dei tang ka jingïeit tang rynïeng shyntur. Bun sien nga ïeit ïa phi, shano ïeit ïa phi. Katno snem, katno bnai, te mar jingeh la phet noh, kata kam dei. Te U Jisu hikai, namar kata. Ngi hap sngewthuh ba ngi, haba ngi pule ka ktien jong U Blei, U Jisu hikai, u long shisha ka skul. Lada nga ong mynne, pat don skul ba hikai ïa ngi, nga tharai ka skul ba hikai ïa ngi, U Jisu hikai shaphang ka jingïeit. Ngi pule kata gospel jong u Mathaios, lynnong 22, 34 ha 40. Ba 39 u ong kumno? Ïeit ïa lade, ïeit ki para briew kumba phi ïeit ïa lade. Ade, kam dei kaba suk. Lada nga ïeit paralok haba kumba ïeit ïa lade. Ngi pyrkhat shuwa ïa lade, khlem peit jinglong briew jong ngi, tang ba ki briew ba sngewthuh ka jingkordor ka jingïeit, ki briew ba sngewthuh ka jingkhraw ka jingïeit, kin ïeit kiwei kumba ïa lade. Kane dei ka skul jingïeit. Nga ong ka skul ba U Jisu ïalap dei ka skul jingïeit. La ym don ka institution, ki ïing building kumne, dei ka jinghikai jong u. Ngi pule gospel jong u Ïoannis, lynnong 10, 10. Lynnong 10, 10. Nga la wan ba phin dup ïoh jingim, jingim ba pura. Ka jingshongkha u lok ïa ka lok. Ka dei pynpura ïa u lok ba nga shong, ïa ka lok ba nga shong. Nga don ha kane ka ïing, nga ïoh ki khun ki kti, nga don hangne ba ki khun jong nga kin long, kin ïoh jingim ba pura. Ba pura. Naduh ka lok haduh ki khun. Naduh u lok haduh ki khun. Kane ka dei kata ka jingïeit, ka skul jingïeit ba hikai U Jisu. Pat don ba hikai. Pat don ba hikai. Nga la wan ba phin dup ïoh jingim, jingim ba pura. Hato ba ngi ïeit briew ngi pyrkhat kane, bun sien ngi ïeit bad khwan myntoi lade. Kaei ngan ïoh na u? Kaei ngan ïoh na ka? Kaei ngan ïoh na ki? Ki khun ki khmih lynti na i pa. Kaei nga pan shi pa na i mei i pa. Lade pat kim ai. Ka jingïeit kam dei ka jingai ka spah. Bun rukom ka jingai jong ngi. Ai da ka jingphuh samrkhie jong ngi, ai da ka jingïeit, ïarap trei ïa ki, ter ter. Kata ka dei ka jingïeit, ka skul jingïeit kaba U Jisu nga sngew hikai ïa ngi. Hikai ïa ngi ban ïeit. Ngi pule shuh shuh ha ka shithi jong u Paulus sha ki nong Korinth, lynnong kaba 4, lynnong ba 74, map, lynnong 74. U kren shaphang ka shongkha shongman. U ong ka lok kam dei shuh ïa lade, shisien ba ka la shong bad u lok. Ka dei na ka bynta u lok. Kan wan lad ban buit, kumno ban tei ïa u lok jong u lok. Kumno ban pynsngewbha ïa u lok. Kumno ban ai jingim ïa u lok. Bad u ong, une u juh jingthoh, u nongthoh, u Paulus u ong, u lok um dei shuh ïa lade, ka lok kam dei shuh ïa lade, ki dei ïa ki baroh arngut. Lada ki sngewthuh ha kane ka rukom, ka jinglong shikurim nga ïa phi, ka jinglong ha bneng. Don jingsuk jinghun, wat la da mad jingeh. Ka mut ruh ïa ngi ki para briew. La thaw ïa nga ha kane ka imlang sahlang. La thaw ïa nga ban im ha kynhun balang ba nga don. Ngam dei shu ïalade nga dei mynta ka kynhun. Ngam dei shu ïalade ka dei mynta kiwei pat. Te kata ka daw ong ïa phi mynta. La thaw, la khot ïa ngi ban ïeit. La thaw ïa phi ban ïeit. Ym shu thaw sep ei ban ïeit. La thaw ïa kiwei ban ïeit ïa nga. Te nga ïeit kiwei ki ïeit ïa nga. Haba ar tylli, haba ar tylli kti phi thap ka sawa ka sum. Haba ar ngut ki ïeit, are ka pher ka jingim phi. Ka pher jingim. Ka pher ka jingim ha ka jingim man la ka sngi ka jong ngi. Te namar kata, ha ka jingïeit jong ngi namar kata ka dei ban long kumno. Ïeit ha ka dohnud da ka mynsiem. Kane ka jingïeit briew kam don shuh da ka dohnud da ka mynsiem. Nga la shu pyndep. Lane ngi ïeit ka kynhun shu pyndep, ka dei kamram jong nga. Ka jingpyndep da ka dohnud da ka mynsiem ka pher da ka jingpyndep da ka kamram. Shu pyndep da ka kamram, shu pyndep da ka dohnud pat te ka pher. Ka wad lad wad buit nang leh kine kitai, kaei dei ba nga dang lah ban ïeit utu u briew, ban pynsngewbha utu u briew. Kynmaw paralok ba ïeit, para bangeit. Ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei ka dei na ka bynta kiwei, nga dei ban long ka jingkyrkhu ïa kiwei pat. Ka dei ban long ka jingkyrkhu. Nga la ïoh jingkyrkhu na U Blei, ha nga hap long ka jingkyrkhu. Ïa kane ruh ngi ong. Ban long hap long ka jingkyrkhu da ki kam babha kaba ngi leh ha ka jingim man la ka sngi jong ngi. Ïeit kumno, ïeit da ka jingkmen. Are nga kine ki sngi pynïathoh ki samla, ïeit ki kmen. Da pynïathoh ki phuh samrkhie. Nga ong ïa ki, da phuh samrkhie ai kito ki sah ti jingïeit jong phi. Rangbah, kylli noh kato ka veil ba ka samla ka lok jong phi ïoh, kylli ka ai jingïeit ïa ka. To doh ïa ka, ai khublei ïa ka, ai khublei kti da ka jingïeit. Da shu ai, shu pyndep rukom, oh, namar phi dei ka lok ai khublei, eh? Ka dei phi dei ka lok, phi dei u lok jong nga, ai da ka jingkmen. Phi pule ha ka shithi ba ar jong Paulus sha ki nong Korinth lynnong 9:7. Paulus u ong kumno? Ai da ka jingkmen. Kano kano ka jingai jong phi, ai da ka jingkmen. Bunsien ngi ai da ka jingkhñium. He, ki khun pan shi pan pisa. La phi ai, la phim ai, la phi ai, ai da ka jingkmen. Katba phi ai, ai da ka jingkmen. Ba u ong shuh shuh u Paulus, U Blei u kmen ïa kiba ai da ka jingkmen. Ba tu ngi duh ïa ka jingïeit mynta, namar ki briew kim ai shuh da ka jingkmen ïa ka jingïeit jong ki ïa ngi. Ngim ai shuh ïa kiwei. Ngi la ju ai tang dep. Ngi Khasi ngi bam kwai. Ai kwai ki briew ba shi kyntien kwai da ka jingïeit. Ani bang uta u kwai. Phi ai tang dep shu bret ïa u kumto. Kato ka briew, uto u briew ba pdiang bam ïa phi ngam treh. Kato kam dei jingkum ai. Phi ai ki ksew ne ki miaw, phi ai ki mrad ne phi shu bret shi khyndew. Ai da ka jingïeit. Shim, phuh samrkhie. Ai da ka jingïeit. Peit. Ai da ka jingkmen. Namar kata bad ka jingïeit. Ban ai kumba ban ïeit, ban ïeit kumba ban ai. Hei, ngi ai bun kiei kiei ka jingim jong ngi. 24 kynta ngi ai. Kumno ngi ai? Ai jaka ban wan ai, kumno ngi ïeit? Naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem. Jingmut jingpyrkhat, nadong shadong. Kata ka dei ka jingïeit. Paralok, ha ong ba ban ong kane ka por, namar kata ngi shem ba ngi leit kawei ka jingduh bakhraw tem, nga kum lyngdoh nga sngew. Ngam don khun, ngam don lok. Lada ngam ïoh jingïeit na phi ki briew kiba nga trei, nga ïap te. Ngan shong marwei hapoh office, ngan khuslai. Ne aïu. Te kum kine ki briew, pat kine ki briew. Kim nang ban ïeit, ban ïeit ka mut ba nga I love you. Ka mut, bun kiei kiei mo. Phi sngewtynnat, phi ïaroh, phi appreciate ong phareng. Phi kmen, kata donkam. Ki jait jingthaw baroh, ki mrad. Baroh phi ri mrad. Are nga don ki mrad ki ksew bad nga. Ka wan da ba leit jingleh, tang shu poi, ki la mareh, ki la pynkhih tdong, ki la syrpud ïa ki jait jong phi. Tdong jong ki. Ka mut ba ki sngew ba nga u kynrad nga ïeit ïa ki. Pat ki donkam jingïeit. Lada nga shim lynti nga bom ki, ïa nyar ki phet sha jngai. Lada phi sma, phi wat ba phi samrkhie phi ken ïeit ïa ki. Ki jingthung ba ngi don. Shu thung ïa ki jingthung kim long. Ai um ïa ki da ka jingïeit. Lei ktah ïa ki. Kim ïa hadien ai saw sri. Ki ïoh ki san ki heh. Balei ki ïoh jingïeit. Lada kim ïoh jingïeit ki ïap noh. Kim ïoh jingïeit tharai mynta ai ka nuksa. Phi tap da ka khoh utu syntiew. Tang kano sa lieh blar blar u ïap noh. Namar bym ïoh jingïeit. Te namar kata kawei ka jingdonkam bakhraw tam jong ngi ka dei ka jingïeit. Bad ka jingduh bakhraw tam ngi ki briew ka jingbym ïoh jingïeit. Te nga kynmaw ka pynkut namar kata para bangeit, paralok ba ïeit, ngi long kiba khraw haba ngi nang ban ïeit. Ki briew kiba khraw namar ki dei kiba ïeit. Ka Mother Teresa, ki briew ki khot ïa ka ka living saint. Riewkhraw balei? Namar ka ïeit. Ïano ka ïeit? Ïa ki briew spah. Ïano ka ïeit? Ba briew. Ïano ka ïeit? Ïa kiba long paralok. Ka ïeit ïa baroh, ka ïeit khamtam ïa kito ba donkam ka jingïeit jong ka. Kaba surok ym don ba ïeit, shah bret surok. Balei shah bret kumto? Namar ym don ba ïeit. Balei ngam bret ïa i khun la jong? Namar ngam ïeit. Te ka ong ka leit tam ïa ki, ka seng kawei, ka seng riewniam na ka bynta kito. Te ki briew kiba khraw, te ki briew ba nang ban ïeit. Ki briew kiba khraw, te ki briew ba ai jingïeit. Kaba ar, haba kut jingim jong ngi, ka bainong jong ngi ha bneng, namar ka jingïeit. Namar ka jingïeit. Phi kynmaw kato ka gospel jong Mathaios, lynnong 25, 31 ter ter. Ha ka shu bishar ba khadduh, U Blei u phiah ïa ki briew ha ka ar kynhun, sha ka diang ki blang, sha ka mon ki langbrot. Kiba mut ki briew kiba bha, ki briew kiba ïeit, kiba sha ka mon, kiba briew ba ai jingïeit, ba sha ka diang kim ai jingïeit. Ba kata sien phi leh ha iwei i para barit, phi leh ïa nga, ale ruh nga kynmaw ki bneng. Te namar kata, ka bainong jong ka jingïeit, ai jingïeit ki briew, ki ïoh ïa ka bneng. Ki briew kiba ïeit, ki dei ki briew kiba long ki riewkhuid. Ki long ki riewkhuid. Te kumno ngin ïeit? Hap sdang ban ïeit. Lada ngi pat nang ban ïeit, ïeit sdang noh ban ïeit. Ngi hikai ban ïeit da kaba ïeit. Te ko da kaba ïeit, leh ïeit para briew. Ïa ki kam barit, sdang shuwa na barit, ngi la long kiba ïeit ki briew. Bad ngi la ai jingim ïa ki para briew. Ane, ki phew ngut ki briew ki ïap namar kim ïoh jingïeit. La kim ïap ka met, ki ïap ka mynsiem, ki ïap ka jingmut jingpyrkhat. Ka ong mynne ki long marwei. Namar ki long marwei, ki ban lad te kumne kumtai. Kumno ban mih na, ban leh da kine kitai bym long. Mynne nga la ong ïa phi, ka jingdkhat ïa la ka jong ka jingim, ka jingdih drugs, ka jingdih tiat, na kane katai. Hato la thaw ki kumta? Ym dei ba thaw, namar bym don jingïeit. Te namar kata nga pynkut, ka dei kamram, ka dei duty jong iwei pa iwei ban ai jingïeit ïa ki para briew. Lada uto u briew um ïoh jingïeit, ka dei ka pop jong ngi. Lada uto u briew dih drugs, lada uto u briew dih kiad, ka dei ka pop jong ngi. Lehse na ïing bym ïoh jingïeit na i mei i pa, na ki hynmen ki para, bad na ki paimlang sahlang jong ngi. Suk eh ban bishar, oh, uta uba dih buaid, oh, une uta, hynrei ngim ai jingïeit ïa ki. Te namar kata nga pynkut da kaba ong para paralok, paralok ba ïeit. Kane dei ka sap Blei ba donkam tam ba ngi kyndit bynriew ban ai, ban long ki nongai jingïeit ïa ki para briew. Ba ki briew kin ai jingïeit ïa ngi, ba ngin ïaheh ngin ïasan kum ki khun jong U Blei. Ki dei ki khun jong U Blei. Ngin leit sha U Blei kawei ka sngi. Te lada ngim leh kane kawei kamram ïa ki para briew, ngin ym leit sha U Blei. Beit. Te namar kata, to ngin ïoh jinghikai na kane ka step. Da kaba nga ong biang shisien, ka jingduh bakhraw jong ngi ki briew ha ka jingim ka dei bym ïoh jingïeit. Te namar kata, ai ba kane ka jingong jingduh bakhraw kan ym long shuh, ngin sdang ban ai jingïeit ïa ki briew, ngin ong ka jingïoh bakhraw ki briew ka dei ka jingïoh ba ïeit, jingïoh ka jingïeit, namar ngi ai jingïeit ïa ki. To ngin long ki atiah. Kim kum ba la rwai uto Francis Assisi, phi kynmaw ka jingrwai ba rwai mo, haba ym don jingïeit ngin ai jingïeit. Haba ym don jingsngewthuh ngin ai jingsngewthuh. Haba don jingbichun ngan pynïasuk. Kata ka jing Francis Assisi u thoh kawei ka jingrwai ba sngewtynnat ma, u long u atiar jingïeit ïa kiwei pat. Te namar kata nga pynkut, to ngin ïoh, to ngin long ki briew atiar jingïeit ïa kiwei, ai kiwei kin ai, ki long atiar jingïeit ïa ngi. Haba baroh ngi ïatrei, kane ka pyrthei dei ka bneng te. Kaei ka bneng? Ka bneng ka mut ka jaka shongsuk shongsaiñ, bym don jinghuhri huhra, ka jaka ba ïasngewthuh jingmut, ka jaka ïarap markylliang. To ngin pynlong ïa kane ka pyrthei ba ngi sah ka bneng, da kaba ngi ïaieit, da kaba ngin hikai ban ïaieit. To Blei Kynrad kyrkhu kyrdoh ïa phi ïa nga. Te ngi pynkut da kaba duwai biang shisien. Blei shibun Blei, me long ka jingïeit. Namar me long ka jingïeit, me hikai ïa ngi ban ïaieit. Namar me long ka jingïeit, me thaw ïa ngi ban long ka jingïeit kiwei pat. Khublei shibun mynta ka step, me ai ïa ngi kawei ka jinghikai ba nga sngew donkam ha ka jingim jong nga, jingim kiwei, ban ïa ai jingïeit, ban ïoh jingïeit. Me hikai ïa ngi ban ïaieit, ban ïaieit para briew, ban phuh ban phieng ka jingim. Ngi im tang shipor kane ka pyrthei, ngi kwah ba ka jingim shipor pyrthei kan long ka jingim kaba bha tam, namar ngi ïaieit markylliang, namar ngi ïoh jingïarap markylliang. Te kyrkhu Blei Trai Kynrad ïa man ki jingai jingïeit jong ki para briew. Pynkiar na ngi kino kino jingleh ba pynlong pop ïa ki briew, pynlong pop ïa ngi. Hynrei ngi leh tang ïa kaba bha. Sngewbha Blei kyrkhu kyrdoh ïa kane ka sngi jong ngi. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Trai u don ryngkat bad phi. Ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor bad U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar halor jong phi. Khublei shibun, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi.